Ade, bakap, pynah ïa mo. Are, Jilar. Dang test me, hap shong ïing em, shang shano hi. Rung mo rung. Te, ta, ta. Rung shong to. Ta, ta. Te, ne bakap te me. Ka khreh kot ïa me wat ka mobile. Don geography ni me. Hap peit nong kane ka map. Te ïa nga te me ngam tip me. Ngi te me nongkyndong te me ka geography. Wa ju ong me ba kop shane she. Briew me. Oh, to me, to. Shano kyndong ong ba kop shane ong. Dress. Dress. Oh, dress. Dress. Te me la lah bha lashai. Oh, lashai de me. Mesuk na ne. Te bakop, te bakop hi me. Wa ju ong te me bakop. Wa ju ong bakop shane sha sor. Oh, oh. Dress. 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 Oh, ta me. Te kumno tang ba pule geography me, pule da ka film map me, peit da ka film map, kumno kumta me? Kam dei me ka film map, ka map te me, ka pyrthei, peit ka map jong pyrthei. Oh, katu. Jin me. Nga dang mut ka map film me. Tu ka film Khasi te me, tu ka film map. Te, mynno mo wan shane ri? Nga wan mynne me, nga thung sohlah. Nga thung sohlah ha kper. Te la bun me. Te nga tih itu sohlah me. Te nga wan dih shane sha sor me. Shane sha sor ki ong u phan me, u phan. Oh, phan. Oh, ma kamara lang tu phan sa, ma bang na tu phan sa. Me. Te me nga sa rah da wan shisien mo. Mynne te me nga shong ha bus, nga ma rah katu. Nga la buh katu sha ïew. Nga la sep te me ni. Te me. Nga namar nga la wanrah tu phan saw na. Te me nga sa wanrah. Te me shisien mo. Te, te. Kano li ka jngai ne ne shi shnong Masia na. Ba ju poi le shnong Masia. Te nga te ngam tip re me ngi nongkyndong shatei shong da ka bus. Tip te me jingjngai. Te me ba don test geography ong lashai. Te nga te tip ïa te me shaphang geography. Te nga mut kylli na me me. Ka jingjngai na po na ne shatei. Te nga shu kwah kylli kawei jingkylli na me me. Katno li ka jingjngai na north sha east. Na north sha east te me katno jingjngai. Ta te me na north sha east te me tang shi tada me peit. North east tang shi tada. Tang tar me tip me te me bit la. Ndei me, me ong na north sha east. Me ong na north sha east tang shi tada me. Oh, tip shano me ngi bym tip geography te me. Te me mut ïa pa. Katu ba leh ka football te me. Katu ba ong north east. North east me katu. North east. East. Te ba kop start shano ne. Da. Dress. Dress. Da kano ba mo ne. To me peit peit sap sap. North east. Dress. Me te me. Ta khie le shong me khie me khie le nyap khie. To me to. To me mo. Sibet ma ye shu la ma sha. Jula. Te kane la. Te pule mo pule pule me. Kane ba ïoh kam am. Te pule mo ong me te pule me ka ïa ka ïa ka ïa ka ïa. Te pule mo ong me sur sur me. Te pule mo ong eh kale te kale shai me te pule mo ong. Application. Pule mo ong. Pule ba.